India mingi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kisipai ke Ukraine, kila bermetaino ya ka we ke jahat ka Rusia, ya ka bapenyang hapok ka katling, kata hadin, baki lat patai kubor kila peni, ya ka jaka, kabadon lingba kidur video, kane kalawan longru hadin baki sipai Putin, kila peteng bangat haka jing bat ka jingdu, kabakraw haka jing yale bat kisipai ka Kiev. Kisipai duriau ka Ukraine kila ong, henne ka step bakila yo ban penbethe ya ka ne ka jahat, kabalai spa nyupo, jong ka Rusia kabakit ikitiar ya pom, kata bakadang penyang hapok ka katling bala kurup ta kisipai Rusia haberdian hakatan syati ka Ukraine. Lengba kibabunteli kidur bat ki video layo i ya katedam barben kabami nakate ka katling suit katba ka we ka jahat kala kemding hakane ka jaka katba artili ki we pat kila pet kratno dang hakine kilai sni baladep shua kane ka jingsha ther kilat pathai kubor ka Rusia kila ringdur ya kane ka jahat hapo kate ka katling katba kadang penhiar kali yapom ya kaba kila ong ka jingpen poi biang ikitiar yele hajan Mariupol kabala penmiru ya kibabun ki jingpen pau baka Ukraine lengba kane ka video kalayo lat ban penbethe ya kate ka jahat UHI seten ubadai uru syempang halor ki kam jahat hadin ulaong baka jingsha penbethe no jong ka jahat barat ba hapo kane ka katling kadai ka we pat ka jingja kabalawan ra ka jingdu no kabakraw ya kisipai jong Vladimir Putin kane kalawan longru hadin baka NATO kalaong baka Rusia kaladu no ya hadu kumba 10,000 mut kisipai kilayap ne mensaw lane syakem no tang hapo kane kasipanai kabalong hadu sipawa naki cilak 10,000 mut kisipai kibalalum haki jaka kaput hasua baka Rusia kan hiertma ya ka Ukraine kane kamuru bakisipai kibadangsa kidon hapdeng ka jingma na ka jingbom laksu bania khon bat kabala penlong ya kisipai ka Ukraine bakin tur bat thombor kala ya ki